Ka FIFA kelapan mena ya ka song pisah ka bahetam ha ka history jong ka World Cup. Ki paj ba ich football ha ka leng ka perthei kila kandit besngo tenat haden ba ka FIFA kelapan mena paj ba ya ka song pisah ka bahetam ha ka history jong ka FIFA World Cup. Ka World Cup mentau senam arajar arpun riu kan dei tang ka lumpung ka bahetam ha ka liang ki kanhon bat ki chingi lekai. Henry kan deru kalumpung ka ba ai song pisa buntam syakiri ki besim mentah. Ha kan kasin ka FIFA kelamang hadu rius pak san million US dollar kum ka prize muni na ka bandaki sau popra telikiri ki barung sya ka World Cup. Kane kalong kumba san po persen kambon ya ka World Cup na ka senam arajar arpuar. Ka kanhon ka bajob ya kanam ladu kanyo hadu san po million US dollar. Kat baka kanhon kabawan baar kanyo lai pulai million US dollar. Wat ki kanhon ki basyak rem haka group stage ro kanyo kendai million US dollar. Kawe ka tim. Bat kawe pa kawe kari kanyo ro ya kapisa pen krek syua kalumpung. Kadau ka ba penong ya kan ka song pisa pan kiu hadu kata-kata kalong. Namar ka World Cup mentau senam arajar apun riu kelanang hek sibon. Haka sin beningkong hak history ondon hadu sau popra telikiri pat sispak sau teli kicing lekai kane kamut bakin yuk bon syuk kinong pekai ki tiket ki badi kicing tek sekolah pai pak bat kicing yuk lum pisah na ki television bat ki platform online ka FIFA ka kemilenti bakane ka World Cup kan thau record thamai haka liang kicing yuk lum pisah kat kum kicing thu jong ka FIFA kacing lum pisa jong kaseng na kane ka World Cup kalaban kot seki $4 billion kane kalong katau ba ka FIFA kalaban ai song pisa kambun syaki kenhon ki be simenta Henry ka kubor ka bapan kementam mikiri kalong bawat lada kimpoi syaka knock out stage kimlet pai theli ka wei pa ka wei kari ka barung syaka World Cup kanyo ka jeng kersan pisa ka bahe kane rap sibun ya kiri ki barang roy haka football pan pen bahai ki academy ki stadium pat ka hikai ya ki kena nong elekai ki paj ba football mentah ki dang keren pha halor kane ka song pisa ka bakrau bun ki ong ba kane kala pan penlong ya ki kenhon ban elekai da ka mesim ka baklain tam namar om tang ka nam ladu de ka donru ka jing mentoi pisa ka bakrau kacing kun haka World Cup mentau senam arajar apun riu kan long ka bai tenat pat ka bai trem ban pe namar barok ki kenhon kin tresitom pan poi saka thong ka bakrau ki paj ba e football hato phi perkhan pamano banra ya kan ka song pisah ka bahetam ha ki story jong ka World Cup hato kan long ka Argentina ka Brazil ka France ka England ne ka Portugal tho haka komen pada wat klet pan like share dan subscribe nak kabantaki kubur football ki patmai.